Bling kyrkhu fi bara compare kadu ke jaga ka fidon lagare hayeng lagare hakali lagare hospital lagare ke jaga tray jaga kta jongpi lagare ka no ke jaga ka fidon ka jingdaran jong trai ka don but fi hagada ke jaga iwan biang shaka jikai ktien U Blei ka Bible study ka benda ka basau jong ka jingpule ka jongi ke Jingiathuhlypa U Trai Jisu Christ bala pynshong nongrim naki lyngkot kinong to gospel Matthias Marcos but naki gospel ke jong Lucas kito ke bampar UI ke bampar Sngap par shashkor ke lightly ke chikai pinsalet shagaling hapo jong ke YouTube pynshong but kwa fi baro pinnet naro ka jikai ke bangkong ke jikai ke bar ba ke jikai ke balai mentang iran ke jikai ke basau kabire halo ke phang ke Jingiathuhlypa ke jong U Trai Jisu Christ kabami naki lightly ke jingkylli ke synran lano kini ki bro kinja kadak juga juan jumebat kawei no jong ke pyrthei U Trai Jisu Christ ke bangkong peit ke jingjia kiban ja ke pyrthei salansar baga jingmi jong ki Islam le ke ban syukur ki thma baga jingbanai ki thma ke jele apne ki jebn ri baga hima ki nemsni baga jab them baga jingkhanyu juman hashibun ke jaga kyrkhu ke balai ro phra jong gospel Matthias arbusau nada ke bar pe ke jingjia ke ban jah ke balang krisan salansar pyrthei Matthias arbusau khot khandaru ka sau ka jingnang ki ke shaphang stam ki krisan ka jingbam yesenia perlok prabangai wa ruput ban yathu ban dia perlok kajingmi kini tulu palam ler kabamor kajing syak syukur syak alam bakala hakajili jong kibanget U Trai Jisu Christ kajing roy belin ke pop kadonra kata kajing peja akajilong mensim henry peringkatar ko kajing plu mensim ki syakri jong Blei kibanget kabalang kibasngutu bagran sangkane ke pop banyalap ke gospel syagaberthei wada peringkat syak penshitam ben barga balai kadak kabanjah ke Israel kabas sedang na kajing ijli ke bapendo kabangila puli ke kelas ke beladep nadur khor ka khasan do adhupra nanda ka jing hapet yap ke jubran judia samaria ka jing sedang juga kordiet ba kaban ksa ke pyrthei baro kawei kaban ne lais nem shiteng banang da ke jingmi ki Christ lam ru ake ke por ke ban syukur Trai Jisu Christ sunga khmi ïathuhlypa sumar phidiban sumar yeladi bangini pei menta sekoi par kadak jong ki ke bakhado kidak Kristen juga jingwai ke pyrthei kidak Kristen juga jingwan jong U Trai kadak Kristen ke basau ke bangi diban peit nagada ke Jingiathuhlypa ke jong U Trai Jisu Christ peit ikidak kiban ja hakimet bneng peit ikidak Kristen kiban ja hakimet bneng haga gospel ke jong Matthias arbusau lenong karkhot arbu khandai do lifeway lai tel kirkhot hangne bar kiwi pe kirkhot nakini ki laingot kinong tho gospel jingpule ngakan mau katunas nem menshwa udan we ushakri jong U Blei ubalawan ha kanong ba shalong hakabaula ai ka jikai hangte ha susutham auditorium bar ki ba ke la shlei ha po bar shabar namagari ki jikai spang ki singi ke ba khaddo bagane ki jikai ke ala ai jikai Middle East countdown lane ka ta ke jingkhain por ha Middle East kat kum ka ta ke jikai nu bri jong Blei ka baji jo ka jikai ju kala tier stet ru ta kata ikumba haket ke snem ka jingwan U Trai kala ja ka pyrthei kala kut ngakanau tu bri jong Blei lawan ra ki magazine wanra ki kyrkhu ki proof ke jingpen shisha ye ke jingjia ke baja ke pyrthei ki brang ke sno ba ka Bible nangta ke jing kren ke scientist ye ke jing don jigri ke met bneng ke bahkan ke por ke laban ha ke pyrthei ke laban tingkhu ke pyrthei ka ba ke scientist ke reus start jong ka how jigri ke met bneng ke ba pe ke septing ke khnyu ke erben sem bangakan ma ke snem o kawan ka jing sngo septing ka jing sngo phu nyang khriat ka bam nang batai sho bargaran ke jing berkhat ka jing pen khre ke bajur ye ke jingwan U Trai ba ka jing IT dot shisha U Trai namda ken mau du snem kala bandai snem arjan rio but mentangi ladan snem arjar arpho bakawai ne ki jingpani ke jong nu bri so ble de ko por ki dak ke shene ke met bneng tuni puli de ke por me ke dak ke shene ngen peit U Jisu Christ ïathuhlypa gospel Matthias
Ngilai keren ke jingjia ke banja ke pyrthei, ke banja ke balang ke banja ri Israel. Ke jingkordet ba ke pyrthei. Nandau Jisu Kristus wong mati asar usar khot bar khna ter. Kumni ru hadien ke jingjinjar ke de sngi. Hadien ke jingjinjar jo ke de sngi jo ke jingjinjar ba. Ya ke sngi on pendom. Bar yo bnai onom ai ke jingshai. Bar ki khlor kin ha nabneng. Wow. Baron berkenyo ye ki bor jo ke bneng. Ye ki bor ki bneng kong ke Bible ni ke bneng. On berkenyo ye ki bor ki bneng. Ke hau. Ke jaga badan ki met bneng. On berkenyo ki bneng. Sekidak ki shin jo ke jing. Wan jong U Trai kawei gede ke jingjia hakimet bneng. Nagataw mentala dan bong Kris lawan udah nangai udah tahu Kris lawan Jisu wong ading kau ni kita ke banja kesi ke jingjia din jingjia ba kesin pendum benai onamai ke jingjia ki klor kinhap na beneng ba beri khnyo iki bor jaga beneng tingile jaga gospel ju Marcos khalai le nong shishu angne Marcos khalai le nong gong ktien ju Trai dhon arbusam Henry haki de sngi habreng de sngi jong jingjinjar ba haka pyrthei hadin kata ke jingjinjar ya ke sngi on pendum baru benai onomai ke jingshai bar ki khlor ke beneng kin ham no bari ki bor ki ba ki beneng on per khnyo Lucas lenong bar fuei tunu puli gospel Lucas lenong bar fuei kyrkhu kabar busan Arfan rio. Kidak ru pynlong haga sngi barau benai bar ki khlor. Bar haga khandeu ka jingjinjar je ki jat ben rio. Kidak sngolingo namar ka kyrkhu ka duriau. Bar ka jing at pynlong. Ki brio ki da yap blair de ka ba shepting. Wat menta ka jing yap blair je ki brio de ka ba shepting. Kadang kadang jing blair, kadang kadang jing nongrim siam, kadang kadang jing slai wat menta kimpat jakini. Kadang kadang jing blair, kadang jing slai, kadang lyngkot, kadang pisah, kadang dotia, kadang dodem. Dan kibrio kala namar kadang bam nang ban shani U Blei kala dagar lakhli kala kumle ye ke ek ba kindi ban le kadang jongki kibrio ka ba blair ka ba shapting ka ba ablingo ye ke ban sarja thread ka pyrthei naba on pen khnyo ye ki bor jong ki bneng ong ktien ka jong U Trai peit ye ki dak ki shin ki ban ja ha ki bneng ki start scientists kila yui ikidak kishin juga ji kiba ima hakimet beneng hakanu nuga por kimet beneng kila banhap haka kitab jingpen paula ïathuhlypa shibun ba shpangkini ke jinghap jongkini kimet beneng shaga pyrthei tungan puli ke kitab jingpen paula manrio kaba kala bandan benta jesno ba kini ke ïathuhlypa jingkini kin laiwat kini tho gospel jingpen paula na manrio khar khar ter ba ngalayo I men bola pelit ika jingpen naik ke bahan rio kala longga jingkhanyo juman bakrao barga sngi kala kala yong kum ga jan snyo bakhan baru benai pelon ula kala kum ga snam barki khlor ka beneng kala hap shaga khandeo kum ba ki khlor no kiso ki bam I no ding dembur habala pen ki ya u daga leer bakrao bar ya ka beneng la pen kenran no kum ki kitab habala klino bari ki lom bari ki dolonong baro lapan kinriano na ki jaga jongki ti ki gis im juga khandeo bari ki ba khrabatri bari ki rang ba si hajar bari ki riu ki ba riu spa bari ki ba khlan bari ki bra baro ba balai lo baro kila ibu ri ila di haki krem bara pereng ki mau siang jiki lomba baki ya ong haki ki lomba haki ki mau siang hap hangi tuburi no nangi na ka khmat utaba syong ana ka khet Bat naga jingbitar jong to kholang berat na baga daga sngi ka bakrao ka jingbitar ju kalawan ken u balaban yeng angna kis hangni kis im ke bakrao batri kiri krao ki ba pen ibor menta pyrthei ngi ka pyrthei si jin pen nu pen ibor kari India ka pen ibor Prime Minister Erdogan juga Turki pun ibor mentau rung sigi benta jong ke Libya umut bani hiar thmai ke Egypt nang tau umut ban capture ke Greece Erdogan juga Turki ku ban peniang biang ye kahima Ottoman Empire nang tangi rohani
Khomeini spiritual leader jongka Iran rohani nang tak Iran kai paga kadon ki kenun le no ki babon jongka sodong ban her thmai keri Israel ban her thmai keri Amerika nang tangi pen EU Vladimir Putin juga Russia kitub ki manju ke Middle East ban penibor haga beri kinong sensar renre ke kapol kita kis im juga kendau ke ba khrabotri rang ba syajar ki ruspa ke ba khlan Pergi ruspa mantangi, jual soro ke jong Bill Gates, kia penibor, kia temu ban kontrol, ya gaberai kia temu ban peit, ya kia nong sensar jaga pyrthei, hanrei kia nega porong ke Bible, kia ruspa, kia baklan, kia merai, kia balai lot, kia linear. Kia linear. Hakani kita jemput bala nongkong kari kum, kia kenja rehearsal, kia jeng peni, hashuwa, kia jingwan, kia jong U Trai. Kia met bneng, kia kinyo. An pendumu benai ke sengi ki klor ken hap an bekenyu ki bor joga bneng ang ke ktien jong U Trai ke dak shin ke banja salai pule dalade ki ha ke banta jo ke kitab jingpen pau pynshong ki babon wa ke banta jo ke ïathuhlypa jong ke ktien jong U Trai ke jing hap jong ke ki met bneng ha ke jingpule ke dalade salai ban pule pynlong ke ïathuhlypa jo ke ktien jong U Trai an bekenyu ye ki bor jong ke bneng ang ke ktien ke jong U Blei hallelujah U Trai abo U Trai wan shigere ke pyrthei kana ke jingpen kinyo e ki bor jong ke bneng hallelujah U Trai ke bneng U Trai ke khndo u shong ke khet bneng mentau dem jungo na bneng se pyrthei ki jaben rela dan ne mano bala shaphang bala wat U Blei nga khot ki nong sensar pyrthei nga khot ki pai ba nang sesong ke ri jungi yang en pai khmat U Trai dang dem jungo na bneng na se ke pyrthei menta ban peit la dan ne mano bala wat U Trai kita ki bampat kala kamot kita bampat priang U Trai Jisu menta kari bengen kala kamot kadi ben priang no U Trai Jisu Christ pai khmat U Trai Pigi basngo sarong haka political power haka bor sensarg haka bor sila pipinan kam bakrai ka bor pigi basngo sarong haka spa haka po pigi basngo sarong haka niam pigi basngo sarong haka jindan jam ka jistar ka jimpro ka jong pipin yang ni ki riu start ki riu crowd jo ka berdei ki hespa hesai pan ki sa yam linear limpat haban sabin khnyo ki bor jo ka bneng kimet bneng ki zahab kasgi ka nomai ka jinshai ki khlor ken sap an per khliu ke bor ke bneng bahadin jogri ke jingjia ke baja an ni ka dak ke baja U Trai Jisu ang an de kum ta te ka dak u khonu brio kan pa habneng ka dak u khonu brio kan pa habneng ti hang ta ki jai ben rio baro ka pyrthei ken ya linear limpat ki jai ben rio jogri baro ken ya linear limpat phile ji ki bri ke bayam linear limpat Kilempat ialari hamadan namar ke jingdu ngi bethoy namar ke jingjia ke shampap shemlanar ki sango ialari teng hadu misnam place nam mensawlari kinyalen yar limpat habekin yu I bau khunu brio uan ki lobneng daga bor barka buram bakraw uan ki lobneng daga bor barka buram bakraw Sngap kani ke benta ke banukong ke dak hadin ke jong ya ke jingjia ke sngi kini ke dak banja ke sngi ke nomai su ke jingshai balai na baru Jisu Christ badap de ke buram ke jingtingshai ke palat de ke sngi haleluya palat de ke sngi yo ne sebu yo I Jisu hak kita jimen paman mau dana dalam patmas le na banukong sepule ulat kelon sebab kumubayap Ki kadro khmat jong Trai Jisu ka tingshan palat de ka sngi usol pol ula kalon hakajar Jisu lai sngi shimi ki khmat namar ka jing tingshan ka buram ka jong Trai Jisu Christ hallelujah dan kami ka jing shai joga sngi namar ka glory ka buram jong Trai ka khra palat banne ka sngi ka sngi ka jing thau ka jong U Blei ka jing pynlong ka jong U Blei kimet bneng ka jing pynlong ka jong U Trai Jisu Christ udah nong bu nong tau, udah mau ubah tau, ubah pelong iga sengi ubah naik iklor, naik ada shibun wan, udah sengi juga hak, udah deka buram kecing buram, kesengi menong ubah naik iklor, haban sengelot, haleluya. Anda kum daga dak kon berikan pah beneng, hang daga jab ben riu borok berikan yale lempat.
habakini ibu wanu khunu brio gil o de ka bor bar ka buram ka ba crown tunya wan biang ru shu shu gospel ka jong Marcos asubang ban puli kini ke Jingiathuhlypa U Trai Jisu Christ. Hallelujah. Marcos khalai le nongger khot ka bar funre anda kum da kinu iyo khunu brio bu da wan gil o ba ka bor ba ka buram ka jo Lucas le nong bar fuwe Karar finyo anda kum tati kinu iyo khunu brio wan haulo o da ka bor ba ka buram ka ba krao ka bor bu ma krao nang ta ke benja Matthias arusaur khot balai fuwe ke benja apring ka ke jingdum senia bro Jisu badap te ka buram juli unting shine tu ni puri swas bengin wan ka bentak balai ka kitab jimpen Paul nong ben kong ka benyo kong ne jimpen Paul nong ka ben kong ka benyo ka ni ka Jingiathuhlypa Hake kitab jimpen Paul no man kong ka benyo kong kom ne hakmi uwan barkilo hakmi uwan bakilo baga khmat baro kan yo iu bagitaru ki bala sum yo barki jai ben rio baro juga berdei kan ya lenyar lempat namar jongu kumta shisha amen nanda ke kitab jimpen Paul a kitab kikam ke apostol kalau nang bening kong harin bau Jesus Kristus laki yo shaphang hari ini Jesus Kristus lagi shaphang ki synran ke U Trai Jisu ki la anglingo kong the Bible lalu menikong kama pastor khot bakhanai ter ondaulala yathu kini ke keru habar ge khmi la shimno yu shedrong baul o ula priang no yu bar kimi isyo tia bagene khmi shan shaphang haburang kiyo khmi arngot kirang ba kilawani yang ajan jong ki haga jan ko bali kibala ongro korang ba Galilaya kema kani gari haulum ki olep korang ba Galilaya balai phia yang khmi shaphang uniu Jisu bala shimno shajrong shapi shaphang onwan haka ju karukom kumba philayo iu boliki shaphang onwan haka ju karukom haulo ba ka buram bating shine pernai hallelujah onwan haka ju karukom nanda ke banja utran wan khot balai fuwe Matthias arsalai fuwe un panoru yaki angel jungo un panoru yaki angel gejungo daga jing sawa ka ba krau ka turai daga jing sawa ka ba krau ka turai barkin ya lom lang yaki bala jir juna ki saul air ka ba mon na kalengi jaka nadu ki ba kut ki beneng hadu ki ba kut chungi an ya lom yaki bala jir chungo na kalengi jaka chunga bi un phah engel ban ya lom hallelujah Marcus kalau nak bakhalai kat khot kabar finyo onde kumtarun phah yeki angel onde kumtarun phah ru yeki angel baulum lang yeki bala jid june ki saul air nadu ka bakut ka pyrthei hadu ka bakut ka bneng onlum yeki bala jid ju wan shag gospel Lucas arfu welenong khot arfinyo arbu pra anda kumta ken yu iu khunu brebo ro wan ki lo haulo daga bor ga borom bakrao ti haba kini ki ye ki boro ki sedang ban chalong ong tragis to khmit batumit yala ki kli nabaka chingla im jongpi kalachan ka chingla im ga jongpi kalajan peit ki dak ke ban cha hakimet beneng swing beneng singi ubanai ki klur kena masuk ke jingsai ki klur kena hap apreng kata Jesus Kristus dekat bul o juga buramun pau haga ting shai mudur ke jingsai ke buram chung utrai ki bor a jingsai ke pyrthei bro kem tre kam sho ke bor jingsai juga met beneng boro kila liplut ke buram ju utrai kan ting shai kan pau hallelujah ki angel U Trai ken bersawa ke turoi ban lum lang ke bala chiet na kaleng ki jaka kene gere hadin jo ke jingjin jar ba pe ke da kishin U Trai den ka to ke jaka ki Jingiathuhlypa ke jong U Trai Jisu Christ shaphang ka bawai no ka pyrthei shaphang ke da kishin jo ke jiwan ka chu ngai kai ikani
shapi ki banget man sima khu jong blei on ai jing shai on ai jing sung thu ban sung thu e ka jimayan chung ka jingiathuhlypa U Trai Jisu Christ ha ka jing shai ka jong man sima khu nang pule e ka ni ka jingpule ka ba kodor hadu ka da dar hallelujah U Trai Jisu Christ wong habu keren ni ki dak kishin ha ka pyrthei ha ka jili juga balang hari Israel kita akan bneng terte tu ini peit aku gospel Matius aru saulenong ayubu Jesus Christ susuwong agar khorbalai fuar adulai busan tunang ti ka parsi na ding dimbur habakat tanat ju kala khilung barka seisla pitip bakaliur kala chan kumjoru ma fi haba fi i kini ki baro tutip bakalalong hajan hakit singkang haba fi kini ki baro ki dak jongka jingpendep ika jingathuhlypa Jesus saka pyrthei haka barang hari Israel med bneng kui ki jingjia ki baja ki dak kishin ki bangeli imenta bagi scientist ki thu ika jing bom tikanaru jongka ki med bneng nu ko po ki laban hap kumjo ma fi ni kini ki baro tutip bakalong hajan haki jingkang sishang ho ngafi kani ka pating menriu kanom leino kadon shibun ka jingbatai shibang kani ka pating menriu kanom leino tandala pendep ikini ki baro ka beneng ka khandau kin leino ada ki ktien junga kinam leino satya kadon shibun ka jingbatai shibang kani ka pating menriu ka bayu kini ki dak kishin na ka banong kat kum ni ki Ïathuhlypa U Trai Jisu nang ne ngala banong ka pating menriu ka bayi ka jipendep in ka jingjia baro Jingjia ka pyrthei salon sar ki juman ki thma ki nemsnio ki khlam ka jingjia ka bacha ka jing nangki ka jishapsum ki kristan ka jing roi ju ka pop a pyrthei ka bai ka dak shin ka bacha ka Israel lanang pendep ka baji ju ka Ïathuhlypa Israel ka bacha kani ka pating menrio kanum leino tandala pendep no kini ki baro ka beneng ka khandau kin leino handai ki ktien chunga kinem lek no satya Lukas arfuele nong gar khot arf khandai terte thiula kren ka parsia ki khmi tho yauding dimbor ki kenjadi yang baro haba ki khelong poi babiti baladi kaliur mata kala jan kumjoru ma phiana pniui ba ki ja kini ke ro to phenti ba ka himau blai kala jan haba bini kini ki bro tip ba ka hima ju blai kala jan ka jingwan ka hima ka ju trai kala jan u Jesus Christ sim ki sim la jan banwan shisha ngong api kani ka pating menrio kanom lek no tanonan pendep ki baro Pati bergabi ni kecik pendep ni kecurupa ke baba kan mino tanla pendep ki baro blai Ïathuhlypa ka benengga khandeu kin do no handai ke ktien janga kinam do no ong U Trai Jisu Christ saga gospel ju Marcos susu khalai lenong kada khot kaba arbu prar khanda lai phuai tunang ga parsi ring number men ba utna jugu jong ula dang khelong balwa sai sla bite bagalur la jan kum jo ma phian ben yu ki bagi ja kini ke ro phen tep baula hajan ka jingkhang keng shisha ngong phi bakari ka pate mari kanam le non dala pendep ki baro kabne ka khande kin do no henre ki ktien janga kinum do no satya hallelujah ha ka ba pen kut ikini ke chi kai kita kishin jong kisige ba khado joga jwan U Trai joga ba ka pyrthei U Trai Jisu Christ wang ka gospel Lukas arfuele nong kat khot ka baru sa do life and reungan puli namar kata ka baning kong khot yang abarfi hai ki be emin kisige ba khado ki be ki singi joga jmrep ya ka Ïathuhlypa ka Bible namar kata tu sumar yaladi ka baning kong ka jing khot ka U Trai yang abarfi ki be emin ki singi joga jing pendep state ka Ïathuhlypa joga Bible kai bangiri banle namar kata tu sumar yaladi shimet ngidon ka jingkylli ban sumar yala ka jong ka jingem ban pikir yala ka jong ka jingem ban sharai yala ka jong ka jingem sumar yaladi ong U Trai Jisu pikir sumar yala ka jong ka jingem pe yo bingi ngop aka pyrthei aka jing haki ke jong ka jingriam jo soitan sumar yaladi yo ba kumno ki do no jbikin sngokya daga babam lalot
Peit iki dono jikin sngukhiare ka bam lalot. Ka jing lalot spa, ka jing lalot iki weipat. Ka jing khwan, ka jing kangar. Peit sumaria di. Iki dono jikin sngukhiare ka bam lalot wei. Kaba ar badai ka jing khus, badai ka buat. Ka jing buat kiat, buat drugs. Ka jing buat bor, jing buat spa, jing buat niam. Ka jing buat kidan bunrukom. Habaki beri ki buat niam, namda ka niam kiniayam. Kathma ka bashim ka paniap bun beriutam pyrthei di kathma niam. Ka jing buat niam. Badai ka buat, badai ka jing khuslai pyrthei. Sumaya di, yokom nunu nunu bisokia bam lalot, buat badai ka jing khuslai pyrthei. Hagar ke sngila dengan ai jaga ka jing khuslai, shibun ka jing khuslai kanwan ka jing jong pi bajang hari ka jingkylli, hatu ka jing khuslai ka yarab yang abarifi. Hatu dah kaba khuslai la ban jurang gerniang au Jisu. Hatu ka jing khuslai ka yarab. Ka solve ka problem em. Ka jing khuslai kam la yarab ka pendu jimentoi penban. Namar gata sumario bapis khuslai ka jing khuslai pyrthei. Bat bagata ka sngi kan lap kum ka jingriam. Naba kum ta kan ngat kita baro ka shongsa hagasla khandau baro. Kaban kong Jisu khot ki bengen sumai lade. Kabar wong khro berlai fan rio. Namar kata tu suma tu sharai pi halaga sngi. Sharai pi halaga sngi. Sharai halaga sngi de ka batwai. Om tang ban sumai lade ban take care ka chunga kabar. Ban sharai halaga sngi de ka batwai. Man ka si twai. Twai man ka si. Ban yo anyo pi ka bit ban like no na kini ki ban saja. Ban yo anyo pi ka bit ban like no na kini ki ban saja. Habang ipuli kani. Ka ingi ka pongshai. Bagadan ka jingkermen. Bangila ban like no na kini ki jingjia ka ban saja. Ha ka pyrthei ka ba kham shirkhei. Ban yo yeng ha khmat jong khono breo. Shaphang ka jingwan shao no U Trai ka balang ka jingrong no. Kidan shibun ka jikai. Kabe phere ka por lanu U Trai wan shai ka balang. Shwa ka jinjarba, apor jinjarba, hari ka jirba ngintip lanu. Jisu Kris. Hagi bampat pin kre ka jingwan U Trai ka long kumunong to. Hagi bala pin kre umensi maganong likurim ki ong wan Trai Jisu. Ngintip lanu U Trai wan. Hapreng jikiti ke ïathuhlypa U Trai Jisu. Kadon ke jimayan bala ïathuhlypa da upol. Ngini mi othia baro. Heron penkalai ngi siklemat akaturoi ka bakado. Haring tawan rong no ngi kil o ngi shem U Trai. Kum tangin yelong jiunom baru Trai. Kaniri ka khubor jing pentingen. Eke ryngkot tingen penkre la ka chungachim. Sumari la ka chungachim. Sharai rega batwai man ne kasi banyo nyoi piki babit ban light no ne ki ban saja banyo yang khmat chung priyo ngi ka pong sha jong ka jingkremen ngi de khot ngim tip lanu try wan wan sha ka balang no li kurim ngim tip ya ka por lanu ha ka no ka por ane tungin pin kre ala ka chung ka chingim hallelujah try kyrkhu ngi habang hikai ni ka chikai ke jingyathhlypa ka jong Trai Jisu Kris haga jere bisi ba khado ka kholi fi ki bampar kala ka bamot ki bampar priang U Trai admit priang ba fidei unang pop kanang pop kala ka bamot no ni ki pop apostle Paul yalap ka ba Athens sung U Blei ule kum bam khmi ka ayam juga jing bam tip Henry mentau hukum ki brio keleng bakin kala ka bamot ndei bakin kala niam Henry bakin kala ka bamot U Blei mentau hukum ki brio keleng bakin kala bamot U Petrus ka si Pentecost ni mulai har mun semu ka kamera ka baneng lembar ki apostol kila yang ganong ba Jerusalem yala be gospel kila yala be gospel ka pura sebang ka jingyap ka jingtiap ba ka jmi par ka U Trai Jisu Petrus pen ko ka jela buang kum ni tu ka yang Israel bora ka kan tiap scam ba U Blei ula pelong U Trai ba Kris yau ni Jisu ba bila sana pana mapi haba kilo asngau ya kani ladung ngak e yala ka donot bar ki ong Petrus ba ki we par apara kum nongin le kai beng na le ladung ngak la pen kendo taman sima kho apara kum nongin le Petrus wong to pen
kala kaba mot baron pun baptis bi way away ke kerdeng Jesus Christ ye kaban yo ma bi ki pop bat pun yo diang ye ke jingai ma sebego ayung ile la pun kendo la donga to pin kala kaba mot baron pun baptis bi way away kerdeng Jesus Christ ye kaban yo ma bi ki pop ka jing pun baptis yo brio ka brio ki bumper kala kaba mot kamdan jimot satya ka jing pun baptis ya ulan ka brio ki bumper kala kaba mot kamdan jimot satya kadai tang ka jing pendep niam ka jing pendep rukom kala ka bamot nget aga gospel yang yu Jesus Christ rung se ka jing pen baptis ka siti ki Hebrun rulanong ka khot ba ar nongong bat ar ka tho spangi nongrim ju ka jing kersan nongrim en kong ka jing kala ka bamot na ka jing le ba ya ka bar ka jinget U Blei ka balai ka jing pen baptis to pin kala bamot baptis kani ka Bible study haranga yalap shafiru ke bampat kala bamot ke bampat priang U Trai ke bampat nge Jisu kala bamot priang Jesus Christ apara kom no gele to pin kala bamot ban baptis fi we akadeng Jesus Christ ke bani ama ki pom pin yo diang ke jing ay mursima khoi ka jikolar ko longe fi ki khun jipi ba ya kat ki ba U Trai un khot na kaleng ke jika pyrthei ka jikolar ka jing panem ka jing trai mursima go mursima kalong shay baro hallelujah U Blei kyrkhu pai khamar U Trai anda ka boram ka jong Blei amen ini doai bat pi dan ki bapang bersyukur U Trai pen kia evi apa pin priang U Jisu di uji pen kia evi Trai ai ngoi me ka khobar ktien jame ka bangele osngo ka jikai ktien be ki Jingiathuhlypa U Trai Jisu res ki dak jingjia ka pyrthei ka balang salan sa pyrthei ka Israel bar ki met bneng U Trai swaga jingwan jame ko Trai Trai dim sema ko shim ya baro ki Sngap ki Sngap ka ktien jame ablei kenios kelios Sngap ka ktien kin priang me kum nong panem ken kala ka bamot ken wani ki brio jame ko Trai bani ken no bar ki ko Trai ken yo ka je slok ba kham jan kta re mursima ko ri bar ki asno Trai ngadwa ki bapang mustam ken ki akran ba sha khomrau satan ki ken jerusalem ken ha no na ka jim jong fi ring Jisu na da khunun palai no fi pilin ke balai no rashisha ha ke karte nga jong Jesus Christ u bana Nazareth U Trai mar ke khui fi amen klaban phone shi ki telephone number hang ne ki kam ga jin dawai u Blei un ke khui fi amen